Te mentas ni record ikini ke video ban mentakas ni PE ke market kadang trading te henry claim shim trade kumba pila bani ina kani ke order section ban naga portfolio section rukumjo banga claim dan kono ke position kadaw ko jonga banga claim shim trade mentakas ni ban menen kadai na marba ka iron ka ter mizal ka Israel te kibreu ki bon ki panik te dai na kata kadaw ngaru nga claim shim trade po market but sakaway mentangi lah jan ke election nya banung kiba kam pikir ha kaba ya dai bat karukam shim trade lani ha kaba ya dai bat ki investment namar ba ka market akuno ke por kala ban react negative lani positive lada jaba kumno ka change ka central government namar ka market hi kumbangi tem kam kwa yano bandram lani yano ban job ka election henry ka market ka kwa ya ka government bakan stable henry hangni hen dia jongi ngidan ya kini ka MP election te lada dai ba ka central government ka change kumut hangni kalaban wan ka panik te kumbangi tebaro baya ka market la move Siapa lani sejarong daki institution te henry kini ki institution kin yonong tang lada mengamapi kum ki retail trader ngido apo market namar apo market kembang itep ba silyang gede bando silyang gede banyo kidam tang arngut kibriyo batang kini ki arngut kibriyo ki wanra pisah apo market to way ude banyo uwe pad unsa yo tikumba PUE ba ha ka market hi pinsa yosno ye kita ki kentien lani na pedeng jong pi kidan ki bala yosno kita ki kentien ba ki sajong ni trade da ka price action ni trade da kita ki price behavior ho ki jing shisha kani ka jingbut jong kani ka price action lani ka price behavior kamun ka dei kita ka humans emotion bababon na ki trader hi ki trade gini ki price action ki ba fikat lani ki price behavior ki ba fikat ho jadi ki jing shisha kata namar ya ka market hi bunsen ya kitu ki judge pattern kum kitu ki head and shoulder pattern kum kini lani kum kita ki judge a pattern ki balong triangle type kum kini nang ta ki babon judge ki pattern kita ki break out ki breakdown nampak ki babon judge bahai kita ki W lani kita ki M pattern la create da ka jinglong ka jongi ki trader da kita ki humans emotion bangi khat kum ka fear ka anger nampak ka panic ka hope bat kum ta tar kum kini ki jinglong ki jongi manna way pa way ubreu ngidan nya kata ban na ka way ka por sya ka way pat ka por ni repeat ya kita ki jat ki jinglong te kini ki jat jinglong ki jongi ki pelong ni bengin sim ki trade but dai hang ta ka market ka sa form ni kini ki pattern bangi khat lani kita ki price behavior lani kita ki price action te mentah kini ki trader ki bla kham slam hapo market ki la kham sung tho bhai ke game ki la ngam jliu ki la wat bnya ki sham bat kilap ba ki retail baro ki wan ki boat ikini ki judging long te day hang ni kita ki experience trader ki take advantage lani ki le persha yakini ki retail trader te henry ki institution ki tip lani ki la decode yakini ki jinglong ki jong ki retail lani kini ki jinglong ki jong ki tu ki experience trader ki bla slam market kini ki institution ki la smutho lani ki la dikot ya kata ki jinglong ki jong ni ki retail lani ya kata ki jinglong jong ki experience trader po market bangi baro ni trade based on human emotion ni trade da ka bang repeat ikitu ki pattern lani ikitu ki humans behavior tikini ki institution kitip ba om ba baro ki trader kin be lani kin sa kalesa kitip ba kin dan be ki smart enough people
ban sengau ya ke games jong ke market. Te deyang ni begini ki institution ro ki realize ya kata. But deyang ni yoi ba kita ki changes ki wan ke market, ba ki tu ki head and shoulder pattern, lani ki tu ki M, lani ki tu ki W, lani ki tu ki descent lani action triangle. Teng-teng ki trikam market, teng-teng kim trikam, bat menta pni ibon ki klam trikam. Ki change ka move kenya tok ka change tang ban pen lamur ban pen takli ya ki trader kam tam ni gitu ki batriet ya kini based on the patterns lani based on this price behavior lani ki price action baka margan ka change na ko way ka por sya ka way pan madday hanging di ban sngutho bad bangin nang bangin adapt ya lani bangin keep on continue learning about the market. Itu ki strategi ki jong fi ki jong a kin nam tray kam sa kin change na kapor sa kapor te henry bon na pedeng jong ki trader kim sngutho ya ka market ka yat akanu ko rukam kim sngutho bahai ka games jong ka market ya ka jinglong jong ka market day na katakadaw ki wat ya ki daw ki babon jat kum ki excuses tang ban penhun lani ban pelong satisfied ya ketu ke jingdo lani ya ketu ke jingdom ndrai la piti bnia piwat bnia ka market hi ka change man la kapor ti piha banlong ki ba adapt ya ka market but keep on continue learning kena ba man ka step ka banyi jam man ka step ka banyi lej po market kena ba kini baru la ada bisa decode by big player and big institution